Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kawang bom ki runar haka yingsa u MLA ka Manipur. Ki pulit jong ka jala Manipur haka snipalay kila ong baki arngut ki breu ki ba wanda ki thuk kila kawang bom ya ka yingsa jong unong mikmat ka jala Manipur haning theng cha karong ka ba hap hasing jamai police station ha Imphal West District jong ka jala Manipur. Haka neka jingji kim shim ladan sati ki ba mensaw lait no tang ka jing peithliu jong ki katokat ne ki jaka. Kajing betai kam shimla penjular satye layatu ki kubur pulit kane kajing ji kala je tang hadin khindiat kenta ba u security advisor jong ka jala Manipur ulayatu ba ka syong suk syong sain haka jala kala wan phai bieng bat ka long ka manhi lala bante lakam haka ba hakini ki saw phra kenta kam don shu kano ka jingya kulmar hakane ka jala jong ka thancha taila mingi nakaliang jong ka tanat Ministry of Home Affairs MHA ka sarkar pedeng kila pelak kirki ya ka jingera pisa ka ba shispa iway pon nyupsan klur tingka syakipaj ba nong snong jong ka jala Manipur ki bala mat ya ka jingya umsnam Ukuldeep Singh ulayat huru ba praspa khandai phunru teli ki tirsiat bat khatwe hajar nyos pa andru phlai teli ki kuli lembat arspa teli ki bom ki ba bunjat layo ban kur biangno hadu menta menne